Kejelam Kelaya kelapan sedang ikalumpung Second North East Olympic Games Football Competition ha karukam kabapaka ha kaba kala job dan reu la UA Persha ya kasikim ha kajing kai under 21 men's group 2 kabalalong ha MFA turf ha kamadan kabalai kabadan ha polo hinin kasngi udajit lang wan snong ulayo ban ya ka hatrik ha ka minit ka ba arpulai lai pu ar san pulai nagamenta ka kanhon Kelaya kad ba unong mi bujli wadajit kan sai ringklem ulayo ban tap argol ha ka minit ka ba khandai po plus lai khandai po plus sao baru osterwell langsiang ulayo ban tap ka we ka gol ha ka minit ka ba khandai po plus san nakaliang ka sikim uswarnim gurung ulayo ban tap tang ka we ka gol ha ka 100 minit Kamanipur group Manipur jong ke group 1 kalala ban penrem no ya ka Assam dalai la not bat ka nagalan jong ke group 2 kalala ban penrem no ya ka Arunachal da ar la not ha ka ni kalempung ha ka ni ka jo ka jingya kun